Boleh pi baru ki bapet ya kena ke video te song bahaya sa ban ngah ke video haduk dakut bangan pen pi kumno bangin chna tup ya ke basuk bha na ke bentai kita ki badang persang bandek crochet ru mo tengin ngap non kam da une usau point san une uksai u badai u medium weight lene uto uno nombar basau philam penon kam da uno uksai u ba phis ngau tenat tang ba phidei ban yo ya kaching thau ka ba ngan ai mangan ne kaching thau te sa antat ma phi ka dei ne em kum tu kaching thau jong phi te phin penon kam ya ukhnya ka khan shi bat ya une u measuring tape mo ngidon kam be u measuring tape ban thau namar ba ki jan phong lane ki te ki balong ban phong kum ki tupia ki swatar ki ek badai ban phong nga penon kam be da kaching thau pangan dengan sathan te shwa pangan nya shakmat ekane ke video rapidon kam post ya ke video sa screenshot ya kane mo baik gitu tetapi tanya ki khelung kepen yang kande katu bar kepen kyang kemut ndang ila khliap ya kande ka jan bakan long kat ne kajing thau jang kutuk ya baik haneng ai henriu hadu nyau insi kemut ki khelung ki pedang rit ngi ai henriu insi ki khelung ki palat ya henriu benai nga ai nyau lene nyau duna mo ka la ban duna khendiat lene la ban tam khendiat ang dilai te ki khna kane bat ye ki rang ba kane tengine sedang ke video da ka basna ya uchain ngahne ngan sna ya kane ka ba ya dei jong kirang ba te ngan sna kumba pra insi siteng e uchain mo da pila adap sna chain wat nom pentai thani uchain namar ba ngin trei hakine ginam trei hakine kumbang trei haki wei tutorial hakane tutorial ngin penon kam da une ubak bom te wat nam pentai thani uchain jong phi wat nam penlus ru namar kanam itanat bat te chna chain kumne hadu phin da yo ek tu ka jing thau ka ba phidon kam ngan spin i phi kum no ngi de ban le ta phila dap chna chain kumne sim yo jing thau ta phi chna jong khlung rit ka tu jing thau ngala ai man tan pe hne ngadon khandai insi namar ngin yo ban khliap ru khandiat de nda phang tu pia ngin yo khliap tengai khandai insi te une uchain ar na ar tali uchain hne way ar unnom kaun renenginam khenya u kum uta u half double crochet panang kong tongi te ha une u wieng u balai pe ma way ne une de wieng ma tu de wieng idon way ar ha uno balai ngin tre te si bu sai jong phi pe ha tu balai nginam tre nang ne na dian pm kine from hang tu ki da ka tin nang we ki ong ka bak bam jong u chain tengin tre be ha ki tungin sna half double crochet ha ki bak bam pe nga khlem nyau ka no tling adon hang ne u ne u chain nga su pendon kam do jing thau te phiru phila man pendon kam do jing thau te pe ang tu bak bam from hang tu sa le half double crochet da phi patnang ban le double half double crochet pe ye ki video ha ka channel jonga sa practice no phin kham suk ken da phila nang ik ki basic stitches chamut la suk bha ban chna design ayu ru uwe u half double crochet ha ka we ka stitch tang ba umdei na khmat ni le tang nang ne na dian pe itu hagini prong na pedang jong tu da phi thain kum tu pe nang ne phi itanat bha pe ka bet bha sriak kane te thain kum tu ma uwe u half double crochet ha ka we ka yeng tang da une ubana din hadu dakut kane ka round banang kong te kane ka khat du ru ni de tang nang ne na din satan kane kan long kum ne mo ka first round te nam ta ka round ka ar chain ar tali une u chain ar ha kane ka jing thain jungi un nom long kum u stitch
ma num dei uyeng te hakan ka yeng ka nangkong ai pe ya half double crochet jumpi half double crochet hang tu te nang tap de ngin le half double crochet nginum le nang ne ngin le tang na une ubaki ong ubak luk ma pe hang ne ngidon artli ngidon une na khman bar une na dien ngin trei tang hau tu bana dien tang yu tu kum to une ude u front luk une ude u to ubak luk ma te ngin trei tang hau tu ubak luk pe nang ne na pedang ndai bra ar kum tu tang nang tu na pedang satan uksai sash na half double crochet pe half double crochet kum tu te ngin le half double crochet haman la ka wei pa ka wei ka yim tang batang na bak lu tang ne bana dien ma te ngin le bi kum tu handa khla poi hang ne ngan pen i phi kum no ngin de ban le hang ne te handa phila dep kum ne pe to phi pe kan long kum ne ke ha ne ka bakhat du nginum sna yo half double crochet jungi hang ne isna hai ne jaka podon hapdeng jong unu chain ba no half double crochet from you half double crochet jong piang tu ma pe hang tu hang ne hapdeng be sash na half double crochet tingi chain r biang unu chain r unum dei u half double crochet jungi tingi pun phai kum tu kane ka jing than ki shi ong ru da khtin nong wei kata ka knit look crochet stitch la ne kata ka crochet stitch ka ba ya shrim ya ka tu ka jing than ka ba ki ong knitting ma tu ba than arnar ni ong than ar khti than arnar des na half double crochet tu ka yeng parang kong kum tu te ngin repeat biang ka ju hi ngin pen le kum ba le man tan hi ha ba ro ka wei ka ne ka jan ngim don kam pan le phla ka ju ka jing le tang ba phi dei ban kan ma ba ha ka ne ka yeng ban kong bat ka yeng ka ba khat du ngi dei ban le be da u ne u half double crochet u ba normal be ngin chim nit be ha ba khat du ngin prung ba yang na pedeng ha ba nang ko ngin yai be bro ar tli te kine ki bisa pedeng ngin yai biang tang bak lu be nang ne tang kum tu Tela da fikwa panyo isu ya ki video bahikai than crochet kum kini phila ban subscribe bat like ke video lane phila ro ban share bat ki para lok chung phi ki bakwa ban nang kum no ban than crochet mo khnang ba ka video junga kat poi se ki ba khambon ki para lok tengin pendep ya kane ka line da ba phile tang kum ne half double crochet tang na ubak lu kum tu le kum tu ha du ngin da poi hang ne biang te hang ne ha jaka ba khat du phila dep hang ne phila dei ban le hang ne em te ngin le hang to pedang ke pe kum tu sashna yo tu half double crochet te ngin chain r be haman bas dang ka round jongi ngin chain r be chain r sa le ya u half double crochet hak tu ka yeng ban kong te kine ba pedang kumbanga ong mentan ngin le bitang bak lu te ngin le bitang kum ne mo phila ban pun but bitang kum ne ha du ngin le ka balong kum ka jan ya kane phin thai nang ne satai lada phi pendon kam pe te phi pendon kam ya kana jing thau phi kwa ban thai ka bahen riu inchi kamut kane ka jan chung phi ka de ban long khat ar inchi la ne ka ko bhanyau inchi ka ja tupia phin than ka jan ka balong hadu khat sau inchi tanga hang ne ngan pendon kam nga kwa kane ka bahe te kamut kane ka jan junga kan long kumba khat san inchi ai nang ne satai danga thau do jing thau unda la dep ngin se khliap ya ka tu ka jan bakan long tupia
tinggi day ban lek betang kum tu balik mantan mau kum pilih ikine mantan kum tu pin lek brokhoi sedang ru chain R so I have double crochet tiasena spring I ru bak loop hang ne ha kut pat hang ne ha kena ka caka hang ne I have double crochet biang tengen nda pila yo kata ka jing thau ko ba phikwa ngan sapen ie phi kum no ngin join pat bakan long tupia tesa ka we ngan dai ban ong ie phi ba nda phi tha nya kena ka chan jong phi kadai ban long bai kum ne kan long bai bai kini ki tru jong phi de phi le kum tu ki dai ban long kum ne mo ki dai ban ya kan du bai kum tu nama ngi khlam pen he ngi khlam pen rit te kadai ban long bai kum ne da phi I ba ka kador phi satai de ne kala ban tam ka jing jrong te kala ban dei ba ka don phi la kum pen mi yeng tam la ne phi akum sna tam u have double crochet la ne phi akum pen rit mo da ka lengkot siliang dengan thau ne menta ne ngadang yo tang nyu in shi tang ngadang don kam shu join kliap tu te sa thau te ngayo hang kum ba fra in shi tang tekan sayar hi kendian dalak phong ma tenda pila yo kum tu nak ne ko bai ka side prung yu crochet jong phi hang tu tan yu te uk sai tan chane te sishna cheni wei him uno front loop jong ne em front loop pila tip hi uno front loop uno back loop pila tre la kata ka back loop te pe u front loop de uno front loop back loop jong ka te ga wei pat ka side kuntu sale slip stitch kuntu le biang ne u front loop nang ne u back loop nang te na wei pat ka side slip stitch nai pen tai thani no slip stitch jong phi front loop lingi u back loop nang ne te sa tanu tu kusai sa slip stitch front loop u back loop satan tangkum tu le kum tu ha tu phinda poi ha tu hang ne da phila poi hang ne prung nang ne satai satan itu sai sa le kum tu khap no nai panang kot than mar ngin su pade ya kane ka khli te satan pun scam kan ne gadi na po na churong kan lang kum tu pe sa su kum tu su ya kane pulun halu pinda poi biang tu
Nda pila dapsu sekelah kumne pila yuk tup ya. Tuh, itenan em. Pila pun senado pom ne tu ne pun itenan mah. Phis ngau kum no ya ke video junga ngau bha tho aki comments mo. Te khoble shibun.